Kirang ba Shnong nagi katu kan ni ki Shnong. Baha ba kathan khat ar Shnong. Kila pensai pet ba ka Jingrwai khot sur. Nerwai yau bay. Kamde setia badon bale tang ki briu ka Shnong Kongthong. Kumbala pau kilat pathai khubor. Henrei ki don sa kumba arpo artli ki Shnong ki baha ba kathan khat ar Shnong. Ki badon bale ekani. Kini ki sodar kenthop na warba. Ba bud lang mopat. Na mau shut ba kentiu khongsei. Sodar na rai ramai. Ba fantin phanbu. Rang ba Shnong ka krang ba dauson shabong na raj mau ber lapan pau ke jing Pyrshah jur Lada menteri rang ba du kari India Narendra Modi wan ban jungo e ka Kongthong kumbala bana wer haki banai ban wan Lada kini ki Shnong kim yo lang ka jing Ithuh haba ki de ki ju ki blang le ka ni ke jing hikai ki longshwa ki loong ba ka jing kam ba de tang ka Kongthong ka ba le ba don ni ka Jingrwai yau be Jingrwai khot sur na lor ki wei ka de ke jing yalam ba klas ka perthai bro ko wei kumta kila kentu yu konrad sangma menteri rang bak sorkar jela berkumju yu menteri rang badu keri Narendra Modi bakin Ithuh langi kini ki Shnong ban penrung ha ka heritage site ka UNESCO kumbala don ba pensngau ye kane ban pensisai kane la pen iru daga Jingrwai daga kongte kongsit ka barwai ha po kamra Shlong Press Club ye ki perlok ke Shnong krang ki bawan ha kane ke jingelang Yuan tu ni berdebat di pigi presiden ban penting ni ketika kubol kaba tang ke Shnong Kongthong rei barok ke Shnong ki belajar penting yang ni kidon ni ketika ju ka Jingrwai karwai ka siau ka yau bei ketika Jingrwai yau bei ka bagi ketika bami na kasul jong ki kimi ki pa bagi kun I dan rip ki kimi ki pa ki ju kan oi ye ki pada juga oi mi kasul napok jongki te lo jonga di benta iwan rupan kerpat epi kelomba kumbu yo I leng bagi disngi ki beradab leng pakai jingwan jong api hang te Shnong Kongthong te kelong saka bas ngotanat yang I ki prathan ki badon napok jongka area khal Shnong ki bar kuwei leng ba ke jingle jong ka Shnong Kongthong ka Lilat tilang yang ikum prathan barok kawai ti kemen ba hakani kupon yuan berkat wi bas ni lomba ke betip len ni kene bor apo jongka sukar berkaya ba kan sama bar apo sukar jong mudi berkuai bakin Ithuh lang yang ni ya kini Shnong ki beran hakani kelis ki ha apo jongka area ka Shnong kum kawai na Shnong kabai don ya kan karwai ka siau karwai yo bei batang ka Shnong Kongthong ka balai kan ni Oh